Dokumentsiin ka basngokya halor ka jingle jong ka school ba ka University of Science and Technology Meghalaya USTM halor ka jing penlong ya ka interview thep kam da ka tika school ba hakis ngi ublay bat ka jingle jong ka tika school ba da ka bapendan kam tang de kilat pathai khubor ki bana bar ka jilla ha ka be day bat ki khubor lat kam ha ka tika school ba Nakaliang kinongilam jong ka Sengri Boy People Council harangkat kinongilam ka Meghalaya People Social Organization MPSO haka arpun rhetoric rumpang kilalit panyakendo yu Chancellor jong ka School ba University of Science and Technology Meghalaya USTM ban penpau yu jing ngau kia halor kita kimat Hadin ka jing yakendo bu Chancellor jong ka School ba usamla Jason Lennox Nongrum habakrench kila pathai khubor ulong bekeni ka jing let jongki kalong hadin ka jing yo ujor na kisamla hakabe day ba jing penlong ya ka interview haka singiu blay Usamla Jason ulong bekum ka seng kadap da ka jing ngau khia bakeni ka school ba kan penlong ya ka interview thep kam haka singiu blay namar babon na ki khun samla jongi ki di khun kristan bat ka shem jing eki ban net ya ka interview lada ka te ka school ba kan penlong haka singiu blay Habaya day bagajing pendon kam ketika school ba ikila pathai kubor tang nagajala Assam ban penmi yaki advertisement lat kam ulong kalong kajing du nong kapakraw ha kababun niki samla nagajala Meghalaya kim juyo ya kajing tip kumta ka seng ka kentu ya ketika school ba pekin pendon kam lang ikila pathai kubor na po kajala Meghalaya namar babun niki samla kiyo jing tip nakila pathai kubor ki banapo kajala Halor ka jing pendon kam kani ka school ba diki gamsha Assamese haman lagi program bakani ka school ba ka pelong ulong bukum ka seng ka kentu bekideban pendon kam ru diki jan rindia ki bade ki jan tenrai bat ki pen iru ya ka jing ru spa jong ka jala ha ki jan tenrai So mata resmi ka Abdul Turik jong lu benai bahat yu nak ne po USTM wan bani yu chancellor hakabide bat ki kat ne tiliki mat ki be dor bat ka jinglong jingman jongane ka jaga pule hadin bangila ayo yaki jing ujor la khan slam habide bat ka jing khot long interview jongane ka school ba haki babun ki post ki baka university ka recruit na kita ki babun ki singi ki baka jet pan pelong ka interview ka khamdei be ka singi ublai te menil ka singi ka arpusan terik singi ublai ni yo e ka complain na ki samla wat kam na ka jela ka suni ba kadon kani ka position shipotuli ka baki dang kre ban imat na kumno snem ban wan arpusan arpundri ki lamut ban pli ketika PMC PA Sangma International Medical College and Hospital kabagi dang shna mata under construction tiki court recruitment nam ta kiniki positions of pair shpotuli te hakatu ka interview kani ka walk in interview ko baki ki court kam shimladon kano ka advertisement haki print bat ki electronic media naka jalla jungi kamtam na pori district te hakatu ka interview ka ba ngiyo mangi kalong baki WhatsApp ya katuka kot kubor ka baki khot ya ka interview kadin Assam te hadin bangila persyang ban wat jingtip wat benia nakilat patai kubor jong ka jela kamtam na po Riboy district te ngilap bat ngisham ba omdan batip omdan babna te ka jingkeli jong ka seng kalong ba lada ki khot ya ki interview bat lada ki sam lagi jongi ki ba wat kam kim yu jingtip lani kim long inform te kumno ki wan ban apply kum ki candidate ki aspirational candidate kumno ki wan ban apply lada ki kim tip but ka strategi jong ka USTM ka bangi UI na kawi ko po siya kawipan ka babun ka target yaki Assam based media tingila bu taka jingto Ahmad jung chancellor mene ba ningkong de ban prioritize lane ban bu Ahmad yaki print electronic media ba per haka tin ga jongi bar khamtam baro ki post ki ba ka khot interview ki samla wat kam jung jela ki de balong inform ka de ban po shaki lang ba ki lat pathai kubor taka di gajing ajing mut jongi mene ya chancellor kani bansis ya ka interview ha ka si ublay ka berikong bat baar ki publicity ha ki print bat ki electronic media ki bari naka jella ka sungi khamtam ngim ong ba watle asya Assam lane watle SQW pat ki jella henry ka berikong ngidi ban bu Ahmad ya ki lokal ki jongi kata kadika jinge ker mane bat chancellor
kita jadi ke arti likimat bat kabalai ke bakam kongsan habangi pej ia ki program baper baperlong hang ni po school ba lada kadai ban perkup burom ia ki dignitaries ki rudan burom ki bawa nasi mentah haki activities ki babunjat ki bakan ka university ka jupenlong lane lada dei bangi ai burom yano ki ba ki achievers haki benta baper ngilap ngiju syam ngiju sakiba ka jupendon kam dan kitu ki gamsha asumis te kaseng kadap ta jing songkhia ti ka USDM kadon hapo uput sam joga jela kadon hapo Riboy district Ahmad jong chancellor meninggal akan nak basya ngi kwa ba mau un represent ya ka riti ke dustur ka jongi ya ka jing ruspa jong ka jinglong jingman jong gajak pendu ka jongi lada pikiran ya ka jan kam ni bagi mdon jan ni don ki jan ki entrepreneur ki media kini ki production houses bapa mi jan naka jela bat napa district ngidon te mening la pempawe ke jing pasha ba ki jupen kupurom da kan ka gamsha asmis da ka ba ong kumta ngakwa ban pensyai ba kam de bangi pasha ya kan ka gamsha pej mentak sing bangi wan kendu ya o upediang yang ni kini ki gamsha asmis te kan ni kalong ka jing le ran yang ni haba ki don ki jan naka jek bendu ka jongi tengi kwa ya o bon perlu kam da kita namar ba hato ngim sku tamula mo balada dei ba chief minister jong ka jela ka jongi udai name kale ya uwan hame kale ya syapan ku burom na kijanya semis tengi ya kan dia ngis ngau tamula hoi lada dei bangili sya asam kadi ka rukom kum kalong ki lada ngali nga sya asam lada ki pun ku burom ngi de ya kijanya semis ngis ngau ba kai ya dei dor kalong inline henry menta lada ngi name kale ya ngi na Riboy district Iwan bani kendu ya chancellor ya kan ka school ba badan hapo Riboy district henry lada un priang yang ngida ka kamusha asames na ngasungu ba kalong ku bangi insal ya ki products local jongi tepat nakali yang chancellor ka basungu tunat long kalong ba upudiang ya kita ki idea jongi kan habingi ai jimut ya upudiang but ya kini ki shawl ki balong official jong ka USDM da ki local product kita ki lai telikimat ki ba niwan kendu ya chancellor matakasi saksi sen kaba ko ban perkemau kalong bahabi di bat kini ki interview bat ki event ba perlong hakasi ublai nakaliang juga seng ngilak semudi ba ingin bu da kajing tho haki menteri sokar juga jela jungi beri pej ya kini ki kenjah ki ba perlong program hakasi ublai bat ban bu da kajing tho on record ba ka jelahi kan ai da kita ki order hakeleng jong ka jela ya ki school ba ki office ba per ba kimdei ban penlong interview kimdei ban khotre kimdei ban le kinu ki haga singu boleh kata kadika ka ban kalian seng kas ngudei lele se hatoyo ban wan nyala ban kedu ya minister concern ban address ya kaneka issue